The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, pakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. What happening ke jingkher ulabba ubujur ki nongdi madan nakathan laim kra hakan riuterik unailar arja penrio ki labateng banra plakad ha pelau ko opestrikam jong ka Shillong Municipal Board. Kani kedegasi ka balai bagi nongdi madan kintur syaka office ka municipal ban penrem ya ka jingsim rai marway halur ka jingpen kenria ya ki nongdi madan. Kani karaja wat hadin baladeb jurep yaki jaka baper bad ajing mod yaki jaka ba kinongdi madan na laim khra na shilinter ka surok ha fire brigade bad na health complex kila menjor ban kenria sya yau Shillong ka badan ha laim khra ya ka baladeb shina bad pliru da ka municipal. Idawa ya kasiowi. Ya bapaknya. Idawa ya kasiowi. Idawa ya kasiowi. Igentai. Brightwell. Igentai. Brightwell. Igentai. Brightwell. Igentai. Brightwell. Idawa ya. Idawa. Ya kayo Shillong. Idawa. Yo Shillong. Idawa. Yo Shillong. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka leer ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jila menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan